Halo, parlok baro. Minta kasih yang nyalam ni tak nak isi kene ka video ke ba nilai yo ring kene kisni. Kini kisni ke ba arsin lesson ke ba udang jur ba uslap. Bar nilai yo kene ka video ha. Na berci ba kini iru kene ka ka sedang he disuki. Lamar uslap ro umpat sanya hari kene ki por minta. Dia kene ka do kanang tap sa kanang tap kan patang miksi. Hendre uslap kenda he tengah try pa da dap lu tadi kata hingga supet terketokat nih di cakap kepala dap supet ni ihane dan orangnya hajan jong kamatan ni kecil ane ulah flap ulah sedang kampihi batakan ekspor ke belakang duna kendiat ke umur belakang kendiat ni selap akan nah batu don dok ketokat nih jaka ni dan hane hajan jong ka dan si mbak ongki senang batakan bat kajaka kacaka ka bala kamjan hakane ka ka bahe pat ngilang yang hakane kacaka kalong ka ba sngo ma bha namar bakane ka kalong ka ba jelu par kalong ka bala klan bha hakine ki jaka une ulum ka ba nganga yang ru sngo ka ba uki namar kane ka kalong ka ba jelu bha par ka bala truyai bha hakine ki jaka kalong ka bala klan bha kana kala no bha hakine ki jaka ladang ni sengap ru ni sngo kane ka su jong ka kalong ka ba sngo niu bha sisa ladang ni baklang ni wan hakine ki jaka ndai ki bala kham tip te kila yang kini kini jaka ki bala kham biang tengi pat isuan teng su yang kham paji namar tang beng yo i lane ladang kwa ban wan tong do wan pan up do sane tang tahi bat ni i ro ne ki jing ki phalo jong kine ka kalong ka ba kham ima hi hakine ki jaka namar kalong ka ba klan ba hakine ka jaka kal don ro ka torning ka ba kham phai pa ban bat ka ba kham no tengi ikana ka kalong ka ba I ma pha ta pa kine ki jaka ka ki phalo joka hakine ki jaka pat par la ki pa kine ki nong tong do kisha pan up ke ki jaka pat ki don ki jaka ki pa ki do hi ki khamwan pat ki la pan up le la ki jong ki jar don ke tokat ne ki ba ima le kene ka pat ne pa ki presno ki kham tip le ka jaka trai la don ke jaka ka biang ban up ki do la ne ban tong ki do klem kanu ka jingma ya la de ki babun hi ki nong do hakine kisi ki wan ban namar ka jur yo slap try ki lada kin pre ki don hakine ki rep ki pha ki babun hi ki wan pan up do sene bat ki don ro kat to kat ne ki ba yo ye ki do ka ba ngawan dak step tengah kentip kan hadu kata dari su yo ring lembak ne ka video yo ring pat ki une u pa u bala sedang dan yo to ne ya kayak con đó. Xem. Haba ta nangar